Please share, like and subscribe. Oh, phi la poi? La poi. Shano kita kiwei, ym pat poi? Tip se, pat poi ah. No. Wan dur ah. Wan dur. Oh, ka jingdait dohkha mynta sngi de phi. Oh. Ka palang. Ka bok. Peit kane suloi jong nga. Ka jingkhlaiñ kane suloi de phi. Kane suloi oh. Nga dang shu dep thied mynta na shatei ïoh. Te ynda ha nga wan ban kar mrad nga leit siat ïa ka sir. Te mar ïa siat kam ju lap ban kyllon. Ïap da ïeng beit. Jingkhlaiñ kane radio jong nga te phi haba mynne sha khlam nga ïa ka ïakhun ban pyrthat. Haba kut ka jop ka radio jong nga. Haba ni? Peit se. Kane ka dei mar Philip mo? Oh, kan. Ne la thoh dei Philip dei. Kane ka mar ba sik ni ba. Ka jop pyrthat mo? Ka jop pyrthat. Ka dei ka ïa peit ïa dur la im la i dei ba ka dei ban jop pyrthat. Oh, ka jingdait dohkha mynta sngi te phi. La palat shisha. Phi pah dei? Ang pah dei sngewkmen saw kan. Sngewkmen saw. Hoi. Ka dohkha ruh kri beit na phi na phi. Kham ïeng khai lyndet na ka wang. Ah, te. Ngi miang ngi te ngi miang nang ban. Ngi tip sap ngi. Hoi, ngi miang nang ban kwai doh dei. Ngi te leit kwai ngi ïoh la tang wei. Hoi. Nga pah da phi ni. Company ni. Company. Company da no. No ta judge sngewkmen. Uni. Tu. Okay, okay. Nano pynsuh kongpong na pynsuh kumno, hano rukom pynsuh. Em, suh nangne ke. Suh biang ne, suh nano ding oh. Hoi, suh nano ding ke. Nga leit mynne sha wah em ka jingkiew doh mynta u snem te. Haduh ba um ym ñiam shuh. Ki hap ïa mih sha lum. Marsien ki hap ïa rung marsien sha um. Oh, ni ka jingshakri ka doh. Shisha se? Shisha. Hoi. Ïa leit lashai na leit peit. Ïa rah beit da ka byrni. Ïa rah ka byrni ke? Ba lashai nga kwah ban leit, te ban te lashai te ym pat lap phi nga. Lashai ki handi ki rudem la bam lut ka shiri de. Lashai ngan la hap leit siat shiri lashai. Te ba ngi leit lashai mo. Oh, biang. Te man kam da thied ban da seh ta ki shiri. Shu thied kum kawei ka radio jong nga. Shu leit tem hangtu. Tem na jrong shana, matu pok na kha. Naduh mynstep haduh da met pynshah hangtu haduh ba ki da ïap. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me.